ki bentang na ketin ke jong belai ke bangan keren na kene ke janmit bat pi kum ke balang kum ke jingeseng kentai ki samla ki rangba ki kena ki bedan lang kalong halor kene ke pang bakata ke benta kalong balai ki breu ki jot hakine ki sngi balai ki breu ki jot no hakine ki sngi kat badang mi ke jing em kanang jot kanang ngam ke jing sniu ki jing sniu ki basyur kai hadu ba ka jing jot jong kene ka purthai ka em lang salang bang ya em ya man pio i ni em kala bu ka jing syep ting wat ban lek ban wan marwai men sngi la kalong yu rang ba abriu la kalong ya ki kenthai briu om don jing ngau shan shu ha kene ka purthai ka ba menta ya ka bangala pensyong nong rem na ka kitab ka jong uhosia kelenong ka basau ka dekat ka ban riu ki tin ki ba ong ya upat lang jong la penjat no namar bam dan jing tep kita ki benta ki banga kwa ban keren syapang kene ka sngi jong ka jing em ka banging ya em ngi ya kendu ha kini ki sngi Hashwa banginya puai kindiat kam cakmat ye kene ka benta tong in sia pai kindiat lesek pi kwa ban tip u ei uni uhosia lada pi pule ye ka kitab bojong u kalong kelang Henry ka snau tenat ka benta ka bakam snau tenat hangne kalong ba kane ka kitab hakapor baningkong mlong kum kiwei syutho aswa Henry keren shwa ya ka ka bala yoi le shwa da ka kam hadin baladep tho hadin baladep le hadin baladep keren anda ladep lut kikam usawan lum ye kita ki jingkren baro ha ka wei ke jing tho ban penlong ka kitab ya kene ka kitab Uhosia kata kene ka jing batai bat Uhosia ulong ru unong ye thu lupa ya kahima syatei jong ke Israel ulak ham keren bha ya ki Israel bat ki Juda bat ka kubor jong u bon sin ukwa banyalam ya ki breu syaga jing kela ka bamut bat ki breu ki la roi bha ha ka spa ka pau ha po ka jing sensyar jong usim Jeroboam jong kene kahima Israel Henry baro Ibreu pat ki em ha kata ka jing em ka ba khlem hak ka bam dan ye ka jing khoi ka ba itna chishu ha kane ka kitab kalong ba ka yeng ka sam jong Uhosia ka kalalong ka dur jong ka jing shisha bat ke ba yadai bat ka kubor jong u Henry ka don pat ka benta ka ba kampla bat ka ba ngausi kalong ba unang ye thu lupa udan ye ka tengah jong u ka ba kerteng ka gomal bat enda kene ka tengah jong u kala yo khon laingot na Uhosia kala le kumno kene ka breu kala phet no am tre shu ban ya don ringkat bat Uhosia ulakot ru ye ka kerteng jom ka khun ka lahu rama ka bamot ka bamyo jing isnai bat uwei pat ulo ami ka bamot ukhun jonga kani ka tengah jong Uhosia kala phetno jingai na Uhosia kam tre bani shong bani sa shu kalong da kongpong bat ngi ki khasi ladan ya keren ya kene ka jing phet ka tengah jong Uhosia ngi chani sejat benriu jongi haba phet tengah phet na em chunrang mju phet ka kenthai don le se lada don no chunrang uwan yalam ya ka tengah ne shnong lada kam snauju ta ka phet no ka tengah le se kala balong kumta Henry ka tin jong ublay ha ka kitab Uhosia lai ka yutu yengi ba Uhosia ulalek ban pa ban kejo ban kro ban kejor ya kani ka lok ka jong u ben ban kene ka breu kam shem la kongu ya u kala kentat no ya ka jingkot ka jong u
Syubuk mentah kilong kimi mo kibala jupet pagi kun lane ujuan kro ni am hakawat ka baa panganam le syuk kumta namar chat don bon ngi chani ki chat benriu ki jongi haba shinrang upet no na kami ki kun ulek chane baca tai endala kot kalat haga bakat du wan pai biang ban wan pan map ban keren ye ki kentin jali ja palat ye ke jing jamnut ki kentin usaitan ma fen syai ya ka em kat boong ka kami to kami ong ma pi dong pi kali ka yong tang syumap lay pen e biang Henry kani ka briu pate ka pet da ka kentai unong ye tu lupa ula lek ben kro ban kejor ban ong wan biang te sa biang bat nga Henry kani ka briu kam syam kongo kala pet no umta loong bakadur jong ngajing edai hapadang Hosea bakat tengah kalong kapen i kumbau belai uit ye ke Israel ubelai Israel ru kajak benriu Israel ka pet na ubelai dalade ulet ban kro to pai syanga Hosea uyatu lepa Hosea udai unang yatu lepa hakis ngi kadu usim Jeroboam hakini kipor ka don tangga ka jing ya penyap ka jing ya le don bor parasim kani ke ketien jong blai ke tu yengi ba unis im Jeroboam ulasan syar sywa ba ka hima Israel kan kelon hakis ngi jong u bat kalalong ka jai benriu ka baroi ka spa ka phau Henry tang syuyap uni usim ki Asiria ki lawan job no ya u bat kilawan job no iki Israel ngamut ban ang bat usekheraya ukon jong une usim ulasan syar hakapo hakane kapor Henry usin syar tang Henry benai namar lapen yap no ya u dawe pat usim ubakerteng ushalom une ushalom pat usin syar tang chi benai balapen yap ya u daw manahem Uni umanahem musin syaruna radu kata-kata hadin jong ula penyap dawe padusim bakateng upekaya bat yauni pat de la penyap dawe usim bakateng upeka hadin jong uni upeka la sin syadu Hosea mdei patkin Hosea kadang ngajingnya per padang Hosea bat Hosea na kata-kata Dei hakapor jong neus im Hosea bakane kajak benriu Israel kala kelon kinong Asiria kila ring raw yaki katkum ga jinglong jingman ki kon Israel hakapor ba sya ring raw kidon artli ki kenhon kawe kajak benriu ka sya Asiria kawe pat ka sya Egypt bat hakum kane kapor kapau babaro arkan hun kim don jing yadai bat ublai ong kitab Hosea pra kindai bat kishania teli telan haga jing sensyar kinong yalam perutei om ha ublai kumta kinong yatu lupa ki yale ban penyadai ban walam yaki syaka jing syania ya ublai Henry kine ki breu prabangai beit kim syamla pediang ki kentat ya kene ka jingkot jong kinong yatu lupa ban pai syau ublai kita persyaro dakikam ke basniu bat loong bakan niam kalalong nadong syadong kabajat kabarem Kiyamane belai yau Jehovah ha ki jaga ki bejrong tang ba Krishna ta kador ukon masi ko makapor jong Moses Krishna ta kador jong masi kertong ro kila shuya thau hi bun jat ki jat jing khawai ki wei pa ki wei ki jing khawai tang ba kim don jing mot kita maneru yau tau belebar bat ki ong u Jehovah jongi udai ubal kumta ka jing mane yau Jehovah kalong kumba mane yau belebar jongki
Dai hang ni ka ba utrai ublai jongi sngau tenat shu. Ka jinglong niam ka jong kini ki jat ben riu kala her dor berkala po jat. Ka ka ba pen po jat shu kalang ba wat hagi jaka kentang kila pen tengit deki kam ka ba syirkai. Kinong yalam niam kilalong kileng do kilalong ki ba riu klem an. Kila syak baki breu kin jat dala je klem da sneng klem da ai ke jing hikai kis ngau kemen hakapop baki pat ba kile knang ro bakin yo shibon ya ki jing ai ngo balaang baki emro akata kato ka klem ka penyap breu ka pen ken ya ki an ki jong belai ki kambat bor ki kam lute ki kampo kawai hadin kawai pat Henry walaki im hakat kata ka jing sneu ki lingdo kim jukren ai ki snap bai kim jo hikai ki breu ba kin pai no nagalenti paman kata gede jinglong jong gede ke jat ben riu hai ka por ka jong uni unong ye thu lupa kim sham sneng henry ki kwa tang ka pisa bakin wanra kumbalong upai lang ban em lang ha ka pop kine ginong yalam ru kila em lang ha ka pop kalalong ka bateng ben riu ka bapoot na ki bapoot nadong shadong Kektino belai ke yetu yengi ba utrai akum kene kapor udan ban sneng bat uut persya ya kene ka jat benriu ka basyong ha kene ka ri ya kinong yalam niam kham tam ublai yo i yakine ki ha ka ba ulas ngosi barula pasya ula kren hawasia da ka ba angko hasia to khilek kren ya kene ka kentien syakine ki breu da ka ba ong yau bat lang jonga la penjot no namar ka jing bom don jing tep namar ki kon Israel kim tep ai syapang ka jing shisha kaktien ublai wat laki em ka jing em ka bathala ba ka jing sneu bat ki nong yalam niam ru kim syam lahi kai te yaki bakadai ka basneu kalalong tek lada ki teman basan ki pastor kim hikai yangi kum ki banget bawat le kumta namar kami dai ber ka bible kalong wat laki pastor na ki teman basan ki father ki hun bat lada ki banget ki turu ki snap kumta ki long gini ki breu ki para bangai ba ye ka jing bom don jing tep jong kini ki breu ya ki tinu belai kala penjat hi tiao ya ka jing em jong ki kila le ya ka ai ka bapap na ki bapap Kito ke penyap riu kile ki kam ke basyukai tang ba kim snau per ai namar kim tep bakaktien jong belai ka keren ka sneng persya bombet panle kumta Henry kini te da kata ka jing bom tep kila sujat kama ka ha ka jing sya yalam bakla ha ka jing bom don ki nong hikai ha ka ta ka jing em ka baki nong hikai ki ya em sneulang Ken mau baka jing bam judan jing tep kaya lam yangi syaga jing jot ka jing bam don jong ka jing tep kaya lam syaga jing sneu ladangin pai lele syaga jing long kristan jongi ladangin don jing tep ya ka bible ka tin jong belai to tep bakum kata ka jing em kala jot lupa kala rem lupa haki sngi jong ka jing tenjo Haka sngi jong na jing tenjo namar balai ngin kalalong ki briu ki bam don ye ki tial ya le haka jing em ka bau syaitan dala je un sajab sup yangi ladang em don ye ka tin ga jong balai ha ne ka jing em ga jongi bat kata kalong ba hakata ka puar ngin sakali balai ki briu ki jatna
hakum kini kisi kipra bangai baik pila ban pet ya ka lang salang pila ban pet ya ka yeng sam pila ban pet ka shnong ka thau pila ban pet ya ka balang ka jong belai bon ka pat ka pra ka yeng ka sam ka pat ka pra ka balang ka pat ka pra ka lang salang ka dap da ka tu ka tim ka jingya khala ka jingya penyap ka jingya le donbor Hadu bakala penting ya kalek kawan katrai kita banlek marwai angot las ngauti baik aki YouTube baik aki social media laingnya ka kubor jong ngajing penyap breu ka kubor jong ngajing to ki kon samla jongi ki para samla laki kentai ki shinrang ki em hakato katim ya ki khlong kena kim ken laki don kita ki CCTV ru kim treikam balai kalong kumni balai kita ki breu ki janno balai ki penyap para mensim kadau baro ladangin pet ya kadau jong jing shisha kalong ba kito ki para mensim ki ba em ka to ka jing em kim don telok ya ka tim ngajong belai ha ka do nod ha ka mensim ha ka jing mod jen lada pila don ya ka tin jong belai hang ni ka do nod hang ni ka jing mod ka tin jong belai kanam sha ep ban le kam snil Kaktin jong belai kanam sya yangi ban penyap breu kanam sya yangi ban tu kanam sya yangi ban thombor yeno kanam sya yangi ban penpat yeng kanam sya yangi ban le iki kam jaklia namar balai kaktin jong belai ka isi ya ka besniu baro ka itenat berkakwa tang ya ka babha Henry ki prasamla ki neki singi ki bamanta kilong kimi kilong pa babon ka jingeseng kalanang terkong kat ba ka yeng ka bakantang kanang terkong kanang slay ka jing penyap kanang slay ka jing apa yeng kanang slay ka kam ka basyirkai balai ki jatno akine ki singi bat ka daw baro balai kilong kumni Sengau senai ban perkat ikitu ki breu ki bangop akak yat au drugs bat ki wiki wei. Amdan ki bakwa ban em ka jing em ke bakum kita. Amdan wei ru breu bakwa ban penyak breu. Tang ban ka dau jong ka jing bamdan ye ka tien ka jong belai ha ka jing em. Ka penlong yo syaitan bo un job sup yaki bat upen shoy da ka bakin le yaki kam sniu balai pojai. Kajing bamdan ya kaktin ublay ha ka donut ba ka jingmut usaitan wan shanga chapi u job stop and ula job uhukum yaki badai bantu uhukum yaki badai ban penyap yano badai ban tombo bat ha ka jing telat jong jing sha pen shoy upen internet de kibor jong ka spa de kibor jong ki aka hadu ba penlong ya kita ki bamdan ni kaktin jong blay ban le shisindan endala dap le kabas ngosi ki don laga jing babe para bangai ba ye agane ga jan met ka ba menta ka lang ba ka jing bamdan ye ka tin jong blai ka jing em klempap usaitan un job sop yang abad epi usaitan ka shiti upo chikiteslani ka ang ba ulet syakane ke shnong ka thau ke em lang salang ule yela de kum ublai ule yela de kum ublai ulet hanga api ukren ke sur blai kisur ke bajem ban penshoy larang imdon ye ka tin jong ublai ban yet laune ulang na ublai ne na usaitan laragane ka tin jong ublai kamdon kabemut hanta ngin syarem lepa ngin syarem lepa kadau kalong bangim dan ya kaktin jong belai aga jing em
Kipara bangai ba iit agane ka por ba kelemat ka ba menta kenang bangin light na ka jing sha ya lamba kala ha kine ki sngi ki ba menta ngin la ban ya le ya ki jing sneu ki ba wan ha ka jing em janga ba jang pi to kali ya la de pila jupule ne em ya ka tin jong belai met la ba stan ka tin jong belai ka don ne em ka don no janga jang pi lada kam don stang ban pule ka thiem ka ong ka jing thau ka jing dap ka jing ka rinyen ka jing dap hau kres lada ngim don ye ka tin jong blai ya ka jing em wat mot bangin long ita ki badap rinyen ki badap pura ka jing thau hau Jesus Christ dai tang kita ki badan ye tin jong blai ba ki ba le ye ka hukum jong o ki ba long kom u kres am ka tin blai ki ban long ki ba dap thau kom balong garan yang utrai jong Jesus Christ bat ka tin jong blai hang ne ka kren chu chu ba lam da pim don ye ka tin jong blai u soitan dala de un sasuan ban job sok yang abadiapi batken mau bha ha ka city ko chiki Ephesus uang to king no ye ga jingking atiar jong blai baro ban la ban yele pursha ye ka boit thap jong baman da ka ba shem ye ka white lam umen sim ban king ha ka shadam ka white lam ga jong men sim ka dai ka ta ka tien ga jong blai kabangin don ye tin jong blai hagane ka donut ba ka jingmut jing perkhat nang bangin la banyele persha yo saitan bangin don ye kata ka jing da shadam ka hak ngin don ye kata ka sti bangin la banyele bad bangin long ru ki bayai duai met la basmi balai pra bangai ba ye cha bangan chang Hagine ki singi ngam tip sikene ka than jong pi ki bon ne em ki ba sha ya lamba kala ha ki we pa ki jingan ki bon ne em ki ba sha ya lamba kala ha ga jingat ki bom ya ha ba ka tin jong blai ki ba bon menta ni sha ya lamba kala balai ki sha ya lamba kala balai ki jat kum to balai ki ha kum to ka daw ba ro ka long namar ba kumbangal ang ki breu kim dan shu ye ka tin jong blai ha ka dono ki breu kim dan shu phi ki kimi ki pa phi ki bala helasan pianang tang ban pule kot ye ki kun ye ki kot askul om ye ka bible ye ki kot school pidaya ai tuition ban penlut da ka pisah hoat kam dai ka babakala Henry kat no minute pia pen pule bible ige hap bare ki kon jong ki para jonga lam dam dang ge jing ye seng khna ki nam tip setia ye ka bible hadu kisngi jong ge jing long rang ba namal babalai bahaga ying kristan am shem lahi kai bible show menta anda ki kon kila dep kam anda ki kon kila dep ye ki no ki benta ai le ka ja tha da ka mobile phone li minta ye la de long ni am kam ta in ai kon ha ba thai ba ki yam ai da ka mobile andai ngan shi tu ep tang ne ka wai ka jing ai palat de ki ni ki technology ye ki kon ki ti ka pen shisha ba ka jing em ka lengkat balai ubriu mentau yap koloi wat temen kendai posnam la shitong shnong jongan shnong jong piru ki breun riu posan nyopo ki lai senjor kamet bat nyoposan te debla imslan balai namar ba ka jing yap koloi hi ka long ba ubriu nado khlong nado temen ngi kelalong palat hukum begini kisngi hakashiti puaj ke Ephesus phi ki kon to kongu iki kimi ki pa banyo Islam maka prothai ban da ki kimi patte la yalam bakala kimi kisngi
kimi ki pa mentangan ong pi tang kene gawe lada ki khon ki feel ki exam apa school pi shifting ya tekadau ai ke baik tuition ban pen krek kot ye ki khon kenang bakin pas ho ai kata kam dei ke babakla ban pen start ye ki khon ka don kam ba tang ba ki kimi ki pa kim shifting pat lada ki khon ki feel ha ka jingyai lenti jong ka lawe ke jingem lada pi shifting ya kata pi jindalapan pule ya ka Bible mit la basta kata gede ke benta ka benengkong ka bangin sandur nadut nalaying komno bangin msya ya lamba kala komno bangin longi badap pura ka jingtau kata ka renyeng kom ukres lam dangim la shwaya ka ngila long lupa ke baduna kata ka wei Today kan mau ko kilong kimi ba it nang ne shekman bangin penmelien ye ki khon si jinglong riu belai kenang bangin long ki badapura hikai nadu badang ret ka siti pua ci kolasai ka kran syapang kata ka jinglong dap renyeng jongi ngin long kom ki khunlong ki badang bon ya ka dot jong ka kimi insan na ka jinglong rang ba jong ka dot ka kimi rengkat ki jing hikai kumta ken uji sur ukwa yang abad epi lam dangim long kumta baik menta balai kisamla bon kim snotenat panwan siing mane ki kimi ki pa kanas pa ngot ki balayam ki belajau mat na bagi kun samla lajong ndai kadau barok kham tam lelai banya keren ni kini kisni menta namar babon ki kun samla ki lalong ki basaj la baki ba donut ado kata-kata wat ban sneng wat ban keren kinam sngotu kano ka kimi kinam sngotu no pa sisen baki kwa ban riam la de ka pau ka met baro sirin yengro game ju khen balai kilong tu namar bala klet ka sandur ban penjam ya ka donut ka ba donut nadu dang ret endalah kinang yai nang yai endaki jing bakala kila dep kun la ban penbaik ya kata ka jing kun na kata ka daw ki pra ngai ba it egene ga janmet ban long ki badap rin yang ga jing mau kres barkan beng ga jing thau ka don kam yang aba ya pi am dan kam chua ye ki ka ba don kam ning kong ka dei ke ni ka tinu blai lada pimle ka kum ka tin juga blai pinamla banle pinamla bantep ujisu ule ayu ya ka jing baro la tho hang ni khat wei spa prap khandai teli kilen nong kidan pila ban pule ya ka lai pwe hajar ki dekat saya pule lai snam ngan penbo pila la ban pule hikai stang bat shwa bagi pinsai kendo ka jing ladang iladon ya ketin jong belai pin nam jin telaku selai lano ru belai ngkerku ya pi ke jing sangan thai ban next kam leng ba kene ka kubo kan ai ke jing pen kan mau yang abad ya pi bangin bu ya ka Bible hakmat nang bangin long ki bala banyele persya ya gebut thap tungu syaitan ule no sedang no nabah kita kisni kandon ke jing kerdu akari om ya ukbu henry ya ketin jong belai na uta kaburam jong